I DC Panangburom jong ka Eastern West Khasi Hills District, ki ADC jong ngi, Bah Alad Nongbri, Bah Mebon Lyngdoh, Bah Lasbon Marthong, nangta ki BDO jong ngi baroh arngut, i Dr. L Nyota bad i Bah Lyngbun Massar. Kiwei pat ki officer jong ki department bapher bapher kiba don ha kane ka por. Khamtam eh ïa ki trai bad ki nongpynïaid jong ka BNS Group of Industries, ïa i Bah Ïabrel bad ïa i Kong, bad kumjuh ruh ka ïing ka sem ka jong ki. Bad ïa phi lang baroh kiba don ha kane ka por. Sngewkmen shibun ba ïa don ryngkat lang bad phi ha kane ka por, ha kaba kane ka BNS Group of Industries i pyllait sa kawei pat kane ka unit ha ka jingtreikam ka jong ki, ba kata ka long ka jingpyllait ïa kane ka um kaba ki ai ka kyrteng ka Kynshi Drugs. Haba plie ïa kane ka karkhana um ha kane ka sngi, nga kynmaw kumba 20 snem mynshuwa, u don uwei u officer ba trei ha ka tnat agriculture. U ong, phi la ju lap em ïa ka um kaba tuid na ki lum ki jong ngi sha ki sha ri thor? Bad kata ka um kan phai biang shane sha ngi pat. Bad ngi hi ïa pyndonkam ïa kata ka um. Nga ngam lah kem ka jingong jong uta u rangbah. U sa ai nuksa ïa kine ki um, kiba ki ong ki mineral water. U ong ba ngi nangne ki don shibun ka um dih, ki um polio. Ngim nang ban pyndonkam ïa ki. Dei u dkhar na ki na pari thor pat, u pakit sha ka um, u wan die shane, ngi pat ngi ïa dih kata ka jong ka um. Ngi sngewkmen pat ba kane ka jylla ka jong ngi, ym tang na pok Kynshi, hynrei kylleng kylleng ki jaka la lah ban pynmih ïa kine ki um bilor kiba ngi ong. Te nga sngewkmen ba na ka liang ka ïing ka sem jong i Bah Ïabrel, ka ïing ka sem kaba don ka entrepreneurship, ki don, ym dei tang ba ki don kane ka karkhana pynmih um, ki don shibun ki kam jong ki ba ki trei. Shibun ki la kren shaphang kata ka jingai kam ai jam. Ha nga hi shimet ngam da pynleit jingmut than shaphang kata ka um ba ngan die, ba ngan die u bym khlaiñ ban die um. Ngi kham pynleit jingmut shaphang kata kaba ong i Sordar mynne shaphang ka jingïoh kam ïoh jam. Kynshi drop, Kynshi ka dei ka kyrteng ka shnong Kynshi, drop ka mut, nga kynmaw ha por ba ngi dang leit skul, i jingong ba iwei i jingjaw um iba rit i pyndap ïa ka duriang ba ïong jingum. Nga ong ha kane ka por ba kane ka Kynshi drop ym tang ba kan pynjah ïa ka jingsliang um ka jong ngi, hynrei kan pynlah pynlynti pat ïa ka ïoh kam ïoh jam, ïa ka kamai ka kajih. Kumta ter ter. Ngi lah ban ong ne ha kane ka factory jong i Bah Ïabrel, ki lah ban don tang 20, 30 ngut ki briew kiba ïatrei. Hynrei pyrkhat pat ïa kata ka chain. Kita ki dealer, kita ki nongkhaïi kiba pynïaid ïew ïa kane ka um, kin wan hangne hapoh karkhana. Ka jingwan ki kali kan pynlah pat sha ki briew kiba shong dukan, ki dukan sha, ki dukan kwai, ka kumta ter ter. Nangta sha ki dukan pat kylleng kylleng jong ka ri ka jong ngi, katno ngut kan ai kam ai jam na kane ka factory kaba